abang iwan shu pai ba iwan thli yem don ye kapla ka chui kalong ka ba thli yem wan su kabat jong pi pai ba ga ka bor jong ka pisa unong petkai ulang tang unong petkai bar kadai kata ka dau ba ka ba pelong ya ka jela ka jonga ba ka jong pi ba kanang ran ba kanang hiar arsut na ka wei ka por sa ka wei pan ka voice of the people party kawan banong kumupai ba kenyo ka jinglong nong petkai henry ali ina trailang bar ka voice of the people party da ka jing slur yin mi syakman ban Christian ya ka voice of the people party ba da ka wei ka jingmat da ka wei ka jing perkat halo ki nongrem ki baskem in klepat ya ka ni ka jela ka bi ka jonga ba ka jongpi ngapen kermau hakamat jongpi ni ka por ka pamenta ya ka jingkren jong wei na ki reu krau ha ka history bar ka kerteng ka jong ni reu krau udai Napoleon Bonaparte Napoleon wang ini ki kentien pemaspa spa senam mensua kabangas ngau ba kadon ka jingadei harbai dei bar ka jinglong jingman jong ka ni ka jela ka jonga bar ka jongpi kadon ka jingadei ru khamtam bar ka ni ka snong ka jongpi bar ka constituency ka jongpi Napoleon Bonaparte wong kumne the world suffers a lot not because of the violence of bad people but because of the silence of good people kani ka perthai kamat ya ki jing jar bar ki jing snam mdei namarba ka jingle ki kam basniu jong ki briu ki basniu henry kadai ka jing ngapjar jong ki briu ki babha kapor kladai pai ba bangin mi syakmat kom kita ki briu ki badan ka jing ka clear na ka benta ka ri bar ka judgment riu ngau ka voice of the people party haba kami syakmat kami ru halo ka nongrem ka baskem bat halor kata ka jingyo i jingai ka jongka ngi ong kenyo ka jing sei ka jongi ya kita ki politicians aka jingya inti ka jongi kom ka jela na way snam sha way pat na ka way election sha ka way pat election ila sei ya shibun ki politicians henry ila klat ban sei ya kita ki statesmen ka jing appear apa deng politician but statesmen kalong tangkat ni rangi pet ya ki politicians ki bangla seba ikwa ban kerpat yu pai ba ali ngenam sei shu ya ki politician henry ngen sei no pat ya kita ki statesmen but ki statesmen kita ki briu ki bayo i jangai aba ki mi ban yakon ya election komba ka party ka jongi ni mi ban yakon ya ka election omdei ban ipet tang ya ka sansnem henry ka voice of the people party ka pet ya ki light po ki sau po but ki sun po snem nang ne sakman namar ni sotu bakum ke jela ngidon hangi ya ke jingla ban penkela ban khle ya ke ni ke jela ke jugi ban pelong ya ke jela ke jugi kum ke wei ni ke jela ki ba betam bat ke barus patam bat ba kiustet haki benta baro namar ngidon hapo jongi ya sibun ki jingkerku ki bau blei ulakerku ya ke ni ke jela ke jonga bat ke jongpi ka voice of the people party Soisian pat yong ngimdon ai nakaliang ka jongi abang iwan shu pai ba iwan thli ngimdon ai kapla ka jongi kalong ka ba thli ngimwan su kabat jong pi pai ba ga ka bor jong ka pisa namar kani ka jing wan jong kita ki bang lai na ka wei ka por ka wei pat ga ka bor pisa banwan kabat jong pi pai ba kadai kani ka daw kaba pelong ya ka jela ka jongi bakanang hiar arsut na kawai ka Porsche ko ipan kanre ka voice of the people party kawan khmat jongpi ngaong kiwei kong mangi hak election ki balit kiwan supat ba hak dur bula ban buri ya ka jinglong ka basisha ka jongki kanre kum ka voice of the people party yem wan ban buri pai ba khmat jongpi ngiwan kum ni kum bangilong ikwa bu pai ba uni ya ka voice of the people party ikwa bu pai ba ni ya ki jingtu ki jingmut jong ka voice of the people party namar ka voice of the people party haba ka wan shu pai ba ka wan da ka jingmut ka babet ka jing perkat ka babet bar ka mensiem ka bakhuj bar ngek scam bu pai ba on nom eno ya ka voice of the people party ka por kala dei bangin pai kmat sya ka voice of the people party kamtam hakani election mp ka pamenta ngaso sarong bar ka so scam banwan hapleng jong pi ki pai ba nang song sinong jong ka umsning constituency aso sarong ban nga so scam
ban terwa nagaliang jong voice of the people party ya ukertong uba bet uba biang nadong sadong ban ngaong bodoi wei niki kertong bapakatam hakani election MP kabamenta bakapor kadai sesian patkum ke jela bangin pat yau briu ubadan ya ke jingkit kli nakamata jonga bat jongpi hangti hapo Delhi wanomong leyu ke jela ke jingi ke barit ngidon tang argut ki MP kawai nakadong kathan ke jongi don ru ki banong on leyu ban pa yau MP uba marwai hangti hapo Delhi gong lada kita ki briu ki ong kumta ki lapak lajur namar kim tip ru ya ke history jong ke jaj benriu ke jonga ba ke jongpi kan mau pai ba sibon ki jing pentami hagini ki ski ki bamenta ki ban kento bat pensto bakla yanga ba ya pi ko mu pai ba henry ngan ong khamat jongpi ni por ke bamenta ngi hap ban hikai history ya kita ki ba ong marway on le ayu hang the po parliament kapin kan mau kum ke jaj benriu kum ke jaj benriu na ki dong ke than ke jonga ba ke jongpi na ka Shillong parliamentary constituency bat nadu ki ki por ki banang hap hapo ka state of Assam ngila sei yau MP nagane ka dong ka than ka jongi ban ngila sei yau tau MP ukertong marway ban let hangti hapo parliament bat nganong EP hakapor kabang ipha yau ni uri ukraw naga jaj benri ko jongi ukertong marway bar ka kerteng ka jongi de ba hover nyauta kai kabul wale hakapor urang dan hapo Delhi ko MP ulai sat nagta ka jingi ka jonga ba ka jongpi om ta kata Henry laong la bana ka namat ka buram jong ni uri rangba na ka jaj ka kinja ka jonga ba ka jongpi balong ba habau kren la kalong hapo parliament lani shabar jong ka parliament hakanu kanu ka por ka ba uba hover nyauta uai ya ka jingkren ka jong u laong ba kumong ten paring pin drop silence ki pat ba ki siap jar bat ki syak skor ya ki kintien ki bami na ka sentur ka jong ni uri rangba balai namar gila pa hak takapur ya uriu start uriu sempang bat uriu slur uban keren naga beta ka jinge ka jonga bat ka jongpi ngong sei sien pat kapur kala dei bangin sei yau sempa usemsong na kani ka dong ka than ka jonga bat ka jongpi uban keren ya ka jinge ka jonga bat ka jongpi hangti hapo Delhi banra bat khamtam uban long kum uksiang nak beta jongi kum ke jaj menriu kiwei kila banong leyu marwai Henry nakaliang jong voice of the people party ka ong upra lada udon marwai la kalong hapo assembly lani hapo Delhi Henry un pendep hok ya ka kamram ban pe ya kistat hakanu uno ko jaka ka bau udon kata kadai ka voice of the people party iwan akabat jong pi ba ni upor nganom grand slam naman ngatip kidang don kiri rangba pilong ki badon bok kum kasnong sning namar ba don sibon kisnong hagini isi ki bamenta ki bakwa ban yoi ye Dr. Ricky AJ Singkon ki bakwa ban yo sngo marmet nai Dr. Ricky AJ Singkon bar kumjoru nai president rangba jongi Henry P pilong ki badon bok nganong namar pio ban ya kendu ya kini ki rangba baro arngot markmat ban sngap dala ki jong ki skor ya kai kabagini ki rangba ki don ban ong hakmat jong pi Swa bangan song ngan penken ma mat jong pi pat ba wat nom klet ba manga bat ma pi idon hanga bat pi ya kani kabor ka bangila bantung yau MP uba thamai lani bangin put no yau MP ubarem katari kabor ka ba manga bat ma pi ngidon pat ba ka voice of the people party kwa ban pen kabor happy akan mau haskwa swa bangan song ngan penken mau ini kana lingkot ibadan haka ya ka jing hikai na kamenta jonga bat jongpi laong ba kadon hakawai kasnong ka bakum kani kasnong ka jongpi kasnong sning bat hakata kasnong ladon wai upukir bat unu upukir udon ya ka jinglong ka bakam per bat kerpang unu upukir ula ban ya thu ya ka ai ka balaja minshwa ula ban ya thu ya ka ai ka baja minta bat ula ru ban ya thu lupa wat ya gaban saja kata kadai ke jinglong ka kerpang jongta upukir hagawai keski nadon argut kisamla senrang na kata kasnong kibaong yali nginyelet nginyetes yiti pukir bat ngin pen klamran yiti pukir banong ba umlong kumba ukam bola banyatu lupa ya ke belajar bat kiban saja kilalet kila pen kre apa kita kisamla
On nak rung hata ke kamera jong tau pukir kila bu ya ke keti ke joki syadin bat kila keli ya ya ke jengkeli ke badingkong kiong ku pukir dia tu dan you hakni ke keti ke jongi tau pukir bot ula jubam beruang hakikti ke jongpi don kitab balik kila kendet kita kesamna namar kila bure ba buat ke keti kila bu syadin hendai kumno uni pukir utip wala kata rugi ong melelai naman kila penkre ya ke jengkeli ke babut ke ba uni pukir onnomla ban jubab daliliru bat ke jengkeli ke baar ke kila bu itau pukir kila ong hoj kadai ke bami ong ini thap bali henrei tu itu ingi pat menta bai tai thap bali ibadan hakti ke jongi ini thap bali ibadang imne ini thap bali iblayap kata di ke jengkeli ke jongi namar kila penkre ladau tau pukir ong bai tai thap bali idei ibadang im kin khnyat dak simpri akti ke jongi batkin sepeni kinong me bakla ini tabli di belayap baladaja bagi ong bau layap baik tai tabli di belayap kita ge ong ngin nemle ye tai tabli yin sepeni nong me bakla itai tabli idei bedang im baik ba dangla ban juba pukir ya kejing penkre kepala biang jong kita kesamla argut lada perkat dan jubab ban jubab ya tak kejing keli kaba kita kesamla kilabu Henry hadin katu ni pur utau pukir ulat jubab ya kata kejingkeli kejoki berlong kumni wong kejingem jong ita itap beli kesyong hakakti kejongpi la pen penem lani pen penyam kata ke jubab jong utau pukir sayongan kita kisamla argut Henry kejing kai patba kabang kwa ban warra nakani ke kana kalongba hapo isim prakti ijonga ber ijongpi ken mau kham tam ka kti do ka jonga ba ka jongpi ka don haka ya ka bor ka bala ban wanra ya ka jingkla lani ka bor ka bala ban penne yang i haju kani kti do ka jonga ka ba ka jongpi ka don haka ka bor ban penem lani penyam ya ka lawai jongki khon ki kti ki jonga ba ka jongpi ka sibut ka jonga ba ka jongpi ken mau ka long ka ba kodor hadu kata-kata wat juong nayo so gini ski bat hakisnem ki blalet no kidon sibun ki bong ka sibut ka jonga kan la le ayu numla bele ye lada pidon kum kata ka jing snow pen numla ban le ai nei lada piong bakani ka sibut ka jonga kalong ka bakodor ba ka donbor nanong e pi sibun ke jing kelakin wan lingba isim priakti i jonga bat i jongpi ngan pen kemau sabangan songno hang tie po maulai haka jingha nanti ke jongai gani election MLA ke badang sudap ngalarung na kawai ke yeng sa kawai pat haka jingrung ke jonga ngalarung haka kawai ke yeng ngalai kendu e wei long keme ngalalong kum ka keme ke jonga on na ngalarung hata yeng marchin rung syabangan sedang menkeren ban penitu ban pan ya ke jingkersan ita ilong keme ila sedang mai ila keren syapang ke politics bad iong kum ni iong bright iong pitip ngalah kemen mentah namar kalami ke voice of the people party yong kadi ke party ke bangla up community la slemba yong ke party ke badan ke nongrem ke baskem bat nalor kata yong ke don rupat unong ilam ubang syania kata kadi ke kentin ke baitai long keme yong badi yong rukum ni yong ang larai lada amdan manu menuru ban ai ya ke vote Saka voice of the people party na po molan yung ngang laray banga marway ngan ay ka vote ka bakodor ka tunga ya ka voice of the people party laray hadian ka tukuni por ngalah kemen mo naman nga nang late ban penitu ban pani ka jingkusyan kat mamaila don pa sa kaliang ka jungi bat ngalah penitu LDA ngong day mga upan yakun na po maulay hakani election ka pamenta marsinong umta itai long keme ila kemen namar ila itu ya nadu ngadang red ngadang kena itip ya ka jinglong ko jonga bat isyania ya nga bari loong pat kum ni yong bro kata ngadang mut ngan aitang ka sivut ka jonga Henry menta bangla tip saya pi kumu kertong jonga voice of the people party yong ngan nom song that ngan tristom ngan let siki bahiyeng ki jonga ngan pen sotu ngan let siki para marjan ki jonga ngan pen sotu ngan let siki parlok ki jonga ban pen sotu bat hadu kani kapor ka pamantang ladap job election and they impat song that
ban pen so thu ye ki wei ita ilong keme phi ka sivut ka jong phi den ma tadang ong lada hang ni kat ne ni don bat kum juru ki wei pat ki be slow ya kani ka jing penshai nagaliang ki jong voice of the people party la phi kwa ban ya trelang bat ka voice of the people party ai long kum tai long keme hapo maulai lem bat ki wei pat ki babun hapo maulai ki balong kum balong ita ilong keme em up ban itu yau kertong rei larai ban ai ya ka jing Christian om tangata rei ki larai nu ban trei sitam balong kum tak sipai ki bajar-jar jong voice of the people party bat ngada kwa bat ngada terang bakani akan ja hagani ke konstituensi ke jong pi bat sabro lai pun riutli ki konstituensi bat ngadon ke jing kermen ngaleng jong voice of the people party ini ke kenti ke pemerintah ngin yo ban kek yo so jong ke jing job dak ke jing Christian ke jong pi upat ba kublai sibun kublai syajaru ublai kerkulang yang ibaro kita don ke meeting hantai on tangalami ngalarung katu kani kidukan bangila poi banyak keren abi dia ke election arjar arpulai bat ngala ong ya ki katu kani kilong kemi ki bangai kendu hatu kedukan onga nagaleng menjaga voice of the people party bila sei yo kertong bula i bula biang ba hakani ke election MLA kebala dang sudep Henry ngasukmen walada imsim lapoi syakatong Henry ke jingkersan kabai layo napi kinong omsning kalau hudu kumba san hajar tam kinong kersan barki belas syania ba ai ke jingkersan Dr. Ricky AJ Singkan hakani ke election MLA kabadang Sudem bar ngadon ke jingkermen ba hakani ke election MP ke pemerintah ke omsning konstituensi kade ban so sarung namar nakani ke konstituensi ke jongpi ukertong ubang la penieng hak election MLA ke badang Sudem bila sei nak benta ban pha ye i syati sport dari